Kane ka dei ka jingïathuhkhana shaphang jong kawei ka film ba la ai kyrteng Career Away. Bad ha kane ka film phin kyntiew ruh ban i ba kawei ka thei samla kaba bhabriew bad kaba style, hynrei ka la ngop jingïeit pynban ha uwei u tymmen. Te ban tip bha ïa kata, ale paralok ngin peit ïa kane ka jingïathuhkhana lyngkot shaphang jong kane ka film. Bad shuwa ba ngin sdang, nga kyrpad ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel. Te haba sdang jong ka film ngi la kynduh ïa uwei u nonghikai ba kyrteng Joseph. Te ha kata ka sngi katba u Joseph u dang bun kam ban ai jinghikai ïa kita ki khynnah skul jong u. Hynrei ha kata kajuh ka por sa kawei pat ka khynnah skul jong u kaba kyrteng ka Kelly ka la wan ruh kham slem ha kata ka sngi. Te kumta haba Kelly ka la poi hangta, ka la pan jingbit ruh na u Joseph khnang ba kan ïoh ban rung noh ha kata ka klas. Hynrei u Joseph pat u la ong ka ba balei ka la slem haduh katta katta. Te kumta ka Kelly ruh ka la sdang ban ai daw ïa u kumne kumta. Te ha kata ka por u Joseph u la ong ruh ka ba ïa mynta ka sngi u la shah hi ban rung ïa ka. Hynrei lashai pat lada ka ngen shi ngen kumne te um shah shuh ïa ka ba kan rung noh ha kata ka klas jong u. Te ha kata ka por ha ka jingkren jong ki, u Joseph u la ong ruh ha ka Kelly ba kham shibit ka dei ban leit kynduh ïa u ha ka office jong u. Te ha ka step bud pat haba u Joseph u la poi biang sha skul, te kumta u la sdang ruh ban pan homework na kita ki khynnah skul jong u. Te kumta hi kita ki khynnah skul ruh ki la sdang ban pyni ïa kata ka homework jong ki. Te ha kata kajuh ka por ka Kelly ruh ka la sdang ban tur kham shen jong u Joseph. Te haba ka Kelly ka la poi hangta, te kumta ka la pyni ruh ïa kata ka homework jong ka. Hynrei ka Kelly ka la tohkhnang ruh hangta ba ka la kwah ban kynduh ïa u Joseph markhmat bad tang para marwei. Te haba u Joseph u la ïohi kata, te kumta u la dap ruh da ka jingkmen haduh katta katta. Namar ba u Joseph ruh baroh shi katta u la kwah bha ban ïakynduh bad ka Kelly tang para marwei. Te hadien nangta pat haba ka skul ka la plie, te kumta u Joseph ryngkat bad ka Kelly ki la ïaid kai pyngngad ruh da kata ka kali jong u Joseph. Te katba ki dang don ha ka lynti, te ha kata ka por ka Kelly ka la sdang ruh ban kren kai ïa u Joseph. Te hadien katto katne por katba ki dang don ha kata ka kali, te kumta ha kata ka por ka Kelly ka la sdang ruh ban kren khlem kor ïa u Joseph. Te haba u Joseph um lah shah shuh ïa kata ka jingkren jong ka, te kumta u la sdang ruh ban hiar na kata ka kali. Bad u la ong ruh ka ba lada ka kren kren ïa u kumta, te ma u un sa ïaid noh la ka jong ka lynti. Te kumta u Joseph u la pyrshang ruh ban ïaid la ka jong ka lynti. Hynrei ha kata ka por ka Kelly ruh ka la hiar na kata ka kali bad ka la sdang ruh ban pyrta ïa u. Bad haba u Joseph u la phai shadien bad u la kyndit ruh ban ïohi ba ka Kelly ka la sdang ruh ban pynitynnad ïa u. Te kumta ha kata ka por u Joseph u la rai ruh ba un ïaid lang ryngkat bad ka Kelly. Te kumta ki la sdang biang ïa kata ka jingïaid lynti jong ki. Te katba ki dang don ha kata ka kali, te kumta ka Kelly ka la pyrshang ruh ban pan map na u Joseph. Bad u Joseph ruh um shym la thaw ei ei ïa kata ka jingkren jong ka. Te kumta katba ki dang ïaid lynti, haba ki la poi ha kawei ka jaka, bad ha kata ka por ki la ïohi ruh ïa kawei ka ïing hangta. Bad ha kata ka ïing ruh um shym la don briew ei ei shuh. Te kumta baroh arngut ki la hiar ruh bad ki la sdang ruh ban shong jahthait ha kata ka ïing. Te haba ki la rung shapoh jong kata ka ïing bad ki la sdang ruh ban ïa bam jingbam. Te katba u Joseph u dang shong hangta, ha kata ka por kaba kyndit ka long ba ka Kelly pat ka la sdang ruh ban pyni bang ïa u hangta. Bad ka la tur ruh beit beit shajan jong u. Hynrei ha kata ka por u Joseph pat um shym la tip ei ei ïa kata ka jingleh jong ka. Te kumta ha kata ka por ka Kelly ka la sdang ruh ban doh ïeit ïa u. Te kumta u Joseph ruh um shym banse u la pyrshang ban ïadoh ïeit lang bad ka hangta. Te ha kata ka por baroh arngut ki la sdang ruh ban ïaleh ïa ka kam jingkhleh hangta. Te kumta katba ki dang ïaleh hangta, hynrei uwei u briew u la wan rung ruh ha kata ka ïing. Hynrei haba uta u briew u la ïohi ïa ki, te kumta mar mar u la phet noh shisyndon na kata ka ïing. Bad u Joseph ruh u la dap da ka jingsheptieng haduh katta katta, namar ba ma u ruh u la ïohi hi ïa uta u briew. Hynrei u Joseph pat um shym la ithuh satia ïa uta u briew. Te kumta baroh arngut ki la sdang ruh ban sheptieng hangta. Hynrei ka Kelly pat ka la sdang ruh ban ai mynsiem ïa u Joseph hangta. Te kumta baroh arngut ki la leit phai ruh na kata ka jaka. Te ha ka step bud pat u Joseph u la leit kynduh ruh ïa uwei u paralok jong u ba kyrteng u Ewin. Te haba u Joseph u la poi hangta, te kumta u Ewin ruh u la pdiang sngewbha ïa u sha kata ka ïing jong u. Bad baroh arngut ki la shongkai bad ki la sdang ruh ban ïathuhkhana hangta. Te ha kata ka por u Ewin u la sdang ruh ban tohkit na u Joseph hangta. Te haba u Joseph u ïohsngew ïa kita ki ktien, te kumta u la kyndit ruh haduh katta katta. U la mutdur ruh halde ba balei u Ewin ruh u la tip mo ïa kita ki kam poh jong u. Te Te kumta u Joseph pat um shym la kren shuh ïa u hangta. Bad ha kata ka por u Joseph ruh u la ïaid noh shisyndon na kata ka jaka. Te ha kata kajuh ka por u Joseph u leit kynduh ruh ïa kawei ka paralok jong u kaba kyrteng ka Roselyn. Te haba u Joseph u la poi hangta, te kumta ki la sdang ruh ban ïa parom kam hangta. Hynrei ha kata ka por ka Roselyn ruh ka la tip lut ïa kita ki jingleh jong u. Hynrei kam shym la ïathuh pat ha u. Te kumta ha kata kajuh ka por ka Roselyn ka la ong ruh ha u ban leit shaw noh ïa ka sha kata ka ïing jong ka. Te kumta u Joseph ruh khlem da pynslem u la leit buh ruh ïa ka Roselyn ha kata ka ïing jong ka. Te haba ki la poi hangta, te kumta ka Roselyn ka la ong ruh ha u ba un dang kir ne un leit phai noh sha ïing. Hynrei u Joseph pat um shym kwah satia ban kir namar ba u la sngewthuh ba ka Roselyn ruh ka la tip lut ïa kita ki kam kpoh jong u. Te kumta ha kata ka por u Joseph ruh u la leit phai noh sha ïing. Te haba u Joseph u la poi ha ïing bad u la ïohi ruh ba ka tnga jong u ruh ka la sdang ban ïam hangta. Bad ha kata ka por haba u Joseph u la ïohi ba ka tnga jong u ka ïam shi ïam, te kumta u la start ban tur kham sjan jong ka. Bad u la pyrshang ruh ban kren ïa ka. Hynrei ka tnga jong u pat ka la sdang ban dom ïa u, ka la tip ruh ïa kita ki jingleh jong u. Te ha kata ka por u Joseph ruh u la sngewsih haduh katta katta ïa kita ki jingleh bakla jong u. Bad u la start ban pan map na kata ka lok jong u. Hynrei kata ka lok jong u pat ka ïam shi ïam hangta. Te haba u Joseph u la thait ban sngap ïa kita ki jingïam jong ka, te kumta u la rah ruh ïa ka ha kata ka jingthiah jong ka. Te haba ki la poi hangta, bad baroh arngut ki la sdang ruh ban ïathiah lang hangta. Te ha sha synñiaw pat haba u Joseph u la kyndit thiah, te kumta u la mih lyndang ruh na kata ka ïing. U slap ruh u la jur bha, hynrei u Joseph pat um shym la sangeh satia ban mih na kata ka ïing. Te ngim tip ruh ba u Joseph u la thmu ban leit shaei. Te hadien katto katne por u Joseph u la poi ruh ha ka ïing jong ka Roselyn. Te haba u Joseph u la poi hangta, u la sdang ruh ban tied dwar ïa ka Roselyn. Te haba ka Roselyn ka la plie bad ka la kyndit ruh ba balei u Joseph u la wan sha ïing jong ka la katta miet ruh. Hynrei u Joseph pat u la ong ka ba ka tnga jong nga kam shym la plie shuh ïa nga, te na kata ka daw ngam banse nga la hap ban leit phai sha kane ka ïing jong phi. Bad ha kaba nyngkong ka Roselyn ruh ka la sngew artatien bha ïa kita ki jingkren jong u. Namar ba kam don lad shuh kumwei, te kumta ka la ong ruh ha u ba ïa mynta ka miet te u dei hi ban sah ha kata ka ïing jong ka. Bad ha kata ka por u Joseph khlem jinglehraiñ u la sdang ruh ban law ïa kita ki jaiñ jong u. Te ka Roselyn pat ka la shu peit lyngngoh ïa u hangta. Te ha kata ka por ka Roselyn ruh ka la ïeng kham ha kyndong bad ka la sdang ruh ban law ïa ki jaiñ jong ka. Bad ha kane ka por ngim lah shuh ban tip ba kine baroh arngut ki la don ka jingmut aïu. Te ha kata ka por baroh arngut ki la sdang ruh ban ïalehkai hangta. Te ha kawei ka sngi pat katba u Joseph u dang don ha skul, te kumta ha kata ka por baroh ki nonghikai ki la sdang ruh ban tip ïa kita ki jingleh jong u. Te kumta ki la sdang ruh ban kren khlem kor ïa u hangta. Te haba u Joseph um lah shah shuh ïa kita ki jingkren jong ki, te kumta hi da ka jingsngewrem u la phet noh sha ïing. Te haba u Joseph u la poi ha ïing, te kumta u la sdang ruh ban leit ha kata ka jaka ri mrad jong u. Te haba u Joseph u la poi hangta, u la sdang ruh ban ai bam ïa kita ki mrad jong u. Hynrei ha kata ka por ka Roselyn ruh ka la tip lut ïa kita ki jingleh jong u. Namar ba ka Roselyn ka la tip ruh ba u Joseph u la ïahap samla ruh bad ka khali. Te kumta ka Roselyn ka leit kynduh ïa u hangta bad ka la sdang ruh ban kren dom ïa u hangta. Ka la ong ruh ba balei phi la ïalang ruh bad ka khali, hynrei phi la leh aïu ïa nga ha kato ka miet. Te kumta u Joseph pat um shym lah kren ei ei wat tang shiteng ruh. Te ha kata ka por ka Roselyn ka la sdang ruh ban shoh ïa u hangta. Te kumta da ka jingbitar ka Roselyn ka la shim ruh ïa kawei ka kali bad ka la ïaid noh shisyndon na kata ka jaka. Te kumta u Joseph pat u la dap da ka jinglehraiñ haduh katta katta. Bad ha kawei ka sngi u Joseph u la leit kynduh biang ïa ka khali bad baroh arngut ki la sdang ruh ban ïaleh kam jingkhleh hangta. Te hadien katto katne por haba u Joseph u leit phai biang skul, te haba u la poi skul u la sdang ruh ban hikai ïa ki khynnah skul. Te ha kata ka por don ruh uwei u khynnah skul ba kyrteng u Nathan, u la sdang ruh ban pynkren poh ïa u hangta. Te haba u Joseph u la ïohsngew ïa kita, te kumta u la sdang ruh ban tim ïa u hangta. Hynrei u Nathan pat u la ong ha u ba balei katme u nonghikai ruh, hynrei me dang hap hi ban ïathuh shongkurim bad ki khynnah skul. Te haba u Joseph u ïohsngew ïa kita, te kumta u la sngewrem ruh haduh katta katta. Bad ha kata kajuh ka por u la sdang ruh ban leit phai sha ïing. Te haba u Joseph u la poi ha ïing, te kumta u la pynlut ruh ïa ka por jong u tang da kaba dihkian. Te hadien nangta pat u Joseph u la shim ruh ïa kawei ka suloi bad u la rai ruh ba lada un ïuh lad te un sa pynïap noh ïa u Nathan ryngkat bad ka Roselyn. Bad ha kata ka por u Joseph u la leit ruh sha ka ïing jong u Nathan. Te haba u Joseph u la poi ha kata ka ïing jong u Nathan, Te kumta ki kmie ki kpa jong u pat ki la ong ha u ba balei phi wan aïu shane la katta miet rung. Hynrei u Joseph pat u la ong ba wan khot ïa u khun jong phi hangne. Hynrei ki kmie ki kpa jong u Joseph pat kim shym la sngap satia ïa u bad ki sngap ban beh shisyndon ïa u na kata ka ïing. Bad ha kata ka por u Joseph u dap ruh da ka jinglehraiñ haduh katta katta. Bad u sngewthuh ruh ba la dap leit phai sha ïing jong ka lok jong u ruh. Hynrei ka lok jong u ruh kam shym la shah shuh ïa u namar ba ka la tip lut ïa kita ki kam poh jong u. Bad ha kata ka por haba u Joseph um don lad shuh kumwei, te kumta u la rai ban leit kynduh biang ïa ka khali. Te haba u kynduh ïa ka khali, te kumta ka khali ruh ka la ong ïa u ba lada ki kmie ki kpa kin lap ïa ka ba kan leh kumne, te ma ki ruh kin sa pynïap noh ïa u. Bad haba u Joseph u ïohsngew ïa kita ki ktien, te kumta u dap ruh da ka jingsngewrem haduh katta katta. Bad ha kata ka por u doh ïeit ruh ïa ka khali bad tang kumta hi u leit phai noh sha ïing. Te haba u Joseph u poi ha ïing bad u kyndit ruh ban ïohi ba kata ka ïing ba u ju buh mrad, hynrei mynta pat ka ding ruh ka la sdang ban bam lut ïa ka. Bad ha ka step bud pat u Joseph u sdang ruh ban babe ïa kita ki jingleh jong u. Te paralok, ka phlim ruh ka la kut, khublei shibun phi baroh kiba peit ïa kane ka video.